Amslab KSU Amslab KSU Amslab KSU Macam rak Macam rak Kakasi Student Union North Kasils District kan pelong ya ka General Executive Council jongka haka arpsau tarik ubanai leber hanong po darbar hall sajer nadu kapor shibaje no paisngi kumta kan union ka khot kawer ya baro kid khot jongka nadu ki border area ki circle bat ki unit baro bakin ya poi renti hakane ka sngi la karpat banwan ye shimenta sangut nakawai katnat trekam jongka daga jing temu ban penyar ya ka jing sakri hakaliang ka puli ka puthi khamtam eru ban penbiang hakaliang ki kerdan basaneng jong ka jing puli jong ki school hakathan maurong reboy district henne ka sngi la pli paj ba no ya ka school maurong RSMA school ya ka balawan ban pli paj ba no da ubabu VS Nongbet ubadei u district school officer jong ka reboy district ubalashim ya ka kerdan kum u kongsan hakani ka sngi aba ya pet ya ka standard jing khna Belong ini orang bahas nong mana bah habia be bis nong po habia be bis sning pet school hasor la standard nomor bali itre sitom kajing siur ko bahe kadai jing kristom minang hikai ngadai i kata kaya jing rawa jing pi kajing syat jing pi kalau mi kumju Mia per nong sor, ngalit program sor kaju i shan. Adona na karor kaju i shan. Namar mentang gila anang kino hikai ru gila kam tebit gila smutu kumno ban hikai kena. Bai kena jungi ru mentang gila dei ba kam shalak gila kam smutu. Dei takadau kalom kaju. Dei wat kenpo ele de pir pir babit babiang. Pidan de kasar, pidan de talen. Ba pila pedi mentang kemun kadai kita kasar kejumpi. Hakane ka sngi la yodon langru da orang ba snong jong ka maurong uba bibi makdo ka headmistress jong ka school ka kong Caroline Sun lembat ki we ki rurang ba lembat ki khna school bat kumjuru ki kimi pa jong ki khna school habakran hakane ka jingpli yakane ka school nakaliang ka headmistress ka kong Sun kala punpau ba yakane ka school la seng haus nem arjar khat nyau da ka jingdon ki khna school kumba arpsan ngut bat menta kane ka school kala don hadu saupusan ngut ki khna bat kumjuru chan ngut kino hikai nak benta ke kelas 9 ber kelas 10. Kejingdon juga ni school, yang next camp, saya nak kalian juga kimi pa, pen ya kerja ni kata, ba kejingdon juga ni school, ke ai jing mentua sisa sibun ye pi, kimi pa ba kam tapi ki kena juga ni ke snong, haka ba, nak saya kejingdon kam su ban mi, nak lah jong ke snong ban lek sikiwei kijaka hendai. Wan no hang ni kebalong kebajan bat kebab kamsuk ya kejing lek jingwan kejong dikun kejong pi Abakren pat kum ukongsan uba VS Nongbet ulapun pawi kejing kemen halor kejing yo man plino yakane ka school hakane ka than maurong khamtam bakani ka school kan pensuk pat yaki khna school ki balahap ban pule yaki kerdan ki bakham seneng kita ki kelas 9 bar kelas 10 haka secondary level ulakun turu yaki khna school bakin long ki batristom bat ban penokam hok ilala ki sap ki phong baki don khanang bakin kiu haka jing im jongki ulakun turu yaki kimi ki pa bakin ai ka jing trelang baka jing snok ti bat ki bor nang peniat jong ka school khanang bat kan tiu ya ka jing nang jing start haka ne ka than layok jing kran ru haka ne ka sngi langba orang ba snong jong ka snong maurong uba bibi makdo kumjuru usketri snong bat kiwe kinong hikai Kublesi buon ye pi kinong hikai. Nadu UP bakili ke skol ke bahangde RMC ke bah kilawan rak sisa ban contribute jaga burom jong ka snong bro koi. Kerpang yo cingkas badan burom kujongi. Ubang ila ji kendu no kapor se kapor bak mila benaru sa jaga nam kujongi. Baki trace tom sisa kumno ban pengkiu ya kupule kuki hapo karibo district e bro koi. Gerbang hamni nak benta ki kemi pa ki bolong inong ipersan lem ni kena ke skol lada sudon tangi kena skol lada sudon tangi nong ikai klem ke support ke jong ki kemi ki pa atrai inong la pan peniat yang ni ke skol ke kom ke badai bat kemi tenat la punpu penping ru hakane ka sngi daki jingrwai baki jingshan balai shimenta daki khna school jong kane ka school
Blishibu ni pi baro ngari ba wan prang ku parding do unong shem jong ka production house Red Door Productions buat hakani ka cap menta ngikwa ban khot ye pi baro ban ni shem menta ka casting call jungi na menta ka film ka ba thmai bang an direct kada ngikwa ban khot ye kani ka casting call kalong ba ngikwa ru ban penmi ya ki dur ki ba thmai ha ki film ki ba mi na kani ka jela jungi indala dep ya ka casting call halap hoi tarik umach ya ki tu ki basak jit ngikwa ban penlong ya ka acting workshop kenang ba kila ban sotu bat kila ban nang ya kita ki basics of acting ngikwa ban introduce ya ki ni ki style of acting ki ba khot kita ki method acting bat kumju ru kumno ban perform hakmat jongka kamera ya ka Red Door Production la don menta ku mas post nam la syam ya ka balami bun teli ki film na kani ka production house ki bun ki film ki balami nang ni ki layo la ki jong ki khusna bat la pen i ni film hakeleng ka perthai borok ka we ya ki film ki bami na kani ka production house la tip kerteng ki kum kata ka film movement ka ba kerteng ka khasi new wave bat ka daw ba ngila khot ya ka kata ka khasi new wave kalong ba kum bangi don la ka jong ka tin ka thlit nginderu bandon ya kata ka cinematic sensibility ka badai ka bangila ban ong ka badai ka jongi Akmi lenti ban UEP haka audition. Pidang up Yanupak.